ka Jenny Dkhar. Te long i naduh ka shi tarik. Wan i da ka mynsiem ka wa kyrchan i ïa u, wan i da ka mynsiem ka ïa emlang i wa u, wan i da ka mynsiem ka wa sngewsih haduh katte katte, wa man i ki wa shah leh beiñ, ki wa shah ïuh roit haduh katte katte na ka sorkar. Te nga ka ïa u kwah u ong hini wa nga kam ka man bei. Naduh 2014 wa khang ïa kane ka mooyong. Haduh 12 snem. I u kurim u yong i, u pa ki khon u yong i, naduh 2014, ïoh ki ïoh kreh de nei daw wa khang ïa u mooyong. Te i ka man bei, i ym em u sarom i leh, u lai li thoh ki, u lai li thoh khan, u lai li mala, u lai li mynsngi i. Te lada ïoh i te ki khan, duh i ka man bei, u lai li thoh li mala i leh, myndap mynpoi, ha ïung ha sem. Wa toh wa i hi ka ïung ka sem ki yong i, wa ka bei wa u pa, toh ïa kyrchan lang, ïa pyndap lang i ïa ka ïung ïa ka sem. Te duh ka bei kam ïa ko pyndap. I leh wym ïa de ka bei u pyndap, wa toh wa ym ïoh ki ïoh khan de u pa ki khon. Te sngew wa katno ki jingktah ïa i, wa lada pyrkhat i, wa na ka jingkhang ïa u mooyong, wym em ki em kreh de. Kam wa klam ka, wa da dep klam tu ka voter list. Wa katno ka jingsngew diaw na ka bynta ka wa i, wym ïoh ki ïoh khan de i nei daw wa khang ïa une u mooyong. Te nga kynmaw o ha u 2014 wa khang ïa une u mooyong. Te hi tu i por pyrshang i u ïa ki kat wa ïa wa la i, wa u pyrshah i ïa ka sorkar, wa ym hau khang ïa u mooyong, lada khang ïa u mooyong i da ïap ja i. Wa toh ka East Jaintia ka im ja ka ha u mooyong. Wym em ki em kreh i da ki wit, ym em rep em biang i da ka wit. Ka jait ki ka u pyndap pynbiang ïa u jakpoh u yong i. Te kynmaw o mih i ha katu ka por, wan ki police, wan ki magistrate, siat ki ïa katu ka man bei, bad ïa utu u man pa uwi. Em ki man bei leh le ngut, ar ngut ki wa shah siat u kuli sha doh sha phad sha kjat ki, da dap u kuli wa siat ki police. Te ha katu ka por 2014 kynmaw o ka met ïap wa thiah ter ha pyrdi surok. Tang uwi u heh u haiñ, tang uwi u MLA, u MDC, ym em wa wan u li peit ïa katu ka met ïap. Phah pynban ki da ki police, da ki CRP, u li pyntieñ, u li siat, u li pynpdung ïa katu ka suloi. Kynmaw ha itu i por wa pynpdung ïa katu ka suloi, ong nga katte, ka toh suloi ïa me. Ïut o lad duh lad tu la mukhep haduh shapoh shitu ïut o, da lut ba hap sah chkor o, da hap ka slipar ka thad sem wa ïut ïap o. Ong nga jan katu da bun ki wa ïap man li kylla dien o. Jan da lut wa thiah ki, wa thiah ki wa toh kuli ki wa ïap ki. Kynmaw o ha itu i por. I ki East Jaintia ki wa kum haduh katte. Kat katu ka jingjia ha u 2014. Haduh katu ka jingïap yong kitu ki ar ngut leh, ym em u ïarti i, ym em u ïamih i. Tieng i. Lehse, ym toh wa kum i leh, i ki jaitbru Pnar, i tieng i. Ym em u chlur kata ka mynsiem i. Ym em u chlur i u mih shaphrang lada ïap lada im i leh. Ka jingïap ïap lang, lada im leh u im lang. Ha katu ka por ran dien i. Ma kam ka wit ka jaitbru. Kam tu ïap kitu ki wa ïap ar ngut toh kati ka thanat Larbai. U ing ko. U li thang ïa ka. Tang wa ym em wa i mnut i. Wa toh wa tieng i. Lane i ran i shadien. Wa toh i khian mynsiem i. Kynmaw ha itu i por. Te naduh ka 2014. Katno i wa pynlang i shipiah shisuka. Juh sneng ka bei u pa, juh sneng ki wa heh i wa. Ong ki pait khon manda heh phi. Li khih li khang phi kai wa ïoh phi, ym hau bam lut mo khon. Khih phi 100, bam 80, 70, pynlang 20, 30. Khih phi 500, bam 300, pynlang 100, 200, ham bam lut re. Ïoh em kata ka wa ong ki wa heh, kyrsop kyrsiap ka pisa, man la kjut man chitom, ïam ïoh pisa. Nga kynmaw wa sneng ka bei ïa nga, wa pynlang pisa, wa ym hoi u bam, man kat i wa mih, ym hau pynlut, hap em kata ka spare. Te 2014 khang u mooyong. 12 snem, itei wa pynlang i, itei wa kyrsop kyrsiap i, itei wa doh ïap i u pynlang, ym em de kata. Tang shipiah ym em de. Da lut wa ka ther i pynlang.